Bunsien haba ngi mad bad ngi shem ki jingbha bad ki jingkyrkhu kiba U Blei u ai, ngi kynmaw, ngi sngewnguh bad ngi ïaroh ïa U Blei. Hynrei haba ngi mad ïa ki jingeh, ki jingpang, ki jingshitom, ngi klet noh ïa u. Ngi sdang ban thnum, ban artatien, ban complain ïa U Blei. Ngi sa ong ba U Blei u isih ïa nga, U Blei um ïeit ïa nga. U Blei u long uba khlud, uba matlah, u bym ïohi da sngew ïa ki jinglanot jong nga. Ngi kynmaw ïa ka jingim bad ki jingmad u Job. Hapdeng ki jingshah tynjuh u Job um thnum bad complain ïa U Blei. Hapdeng ki tohjaw, ki jingduh ïa ki khun bad ki jingdon jong u, um shym la artatien bad u la ïaroh ïa U Blei, u la sneng ruh ïa la ka lok jong u. Haba ka la sdang ban artatien bad phah ïa u Job ban kyntait noh ïa U Blei, u Job u da ong ïa ka, pha kren kumba kren kawei na ki riewbieit. Balei ngin pdiang da ka kti U Blei ïa kaba bha, te ngin ym pdiang ïa kaba stiew? Nga kwah ba ngin kylli, katno ngut na pdeng jong ngi kiba long kumba u Job, kiban ïaroh bad kiban ym thnum ïa U Blei haba ngi mad ïa ki jingeh? Bad katno ngut ngi long kum ka lok u Job, kiba sdang ban thnum, ban complain bad kyntait noh ïa U Blei haba ngi mad ïa ki jingeh? Ko ki para mynsiem, ka Baibl ka ong, ha kane baroh u Job um shym la leh pop da la ki rynïeng shyntur.